Happy World Sunday School Day 2020! Ka Sunday School yang ka Balang U Blei Lummawbah-Nongkseh, ka ai khublei pi baroh ki para benget ha ka kerteng ka bathang tam try nang penim jeng Jesus Christ. Kham tam ye pi kum ki hep ki berit. Namar kani di ka sngi ka bakerpang ka World Sunday School ka bengio ha kani ka sngi. Tikat kum ka jing penbet ka berhenti na ka Balang U Blei Mikhail Assam Sunday School Department ki lebu ya ka team haunus nem. Hek belaseng Nongrum na ka kitab Ezekiel kalau nong ka balai ka dekat bakhatnyo ka team ka day ka ktien U Blei kum juk kila pia ki sub team Artylli ka sub team ka baningkong snap ka ktien U Blei ka sub team ka baar ka jing maham ka ktien U Blei hoi hak ni ka por ku mapitip na kaliang ka Balang U Blei Lummawbah-Nongkseh ngimpat la ban pelong ye ka jiseng namar na kaliang jong ka sarkar kimpat sya banwan siya yang mani ki khynnah ki bahapo chi postnam te kumta ngila penbet banginyo ya kanika World Sunday School lingba kanika online service bat ngai khublei peace baroh haga kerteng try nang penem jeng Jesus Christ sai sin ka program kan nongkum ni nginyo inong pulis dang bat dwai ni kong Suzzana nik Syiemlieh iwe ni ki khynnah jong ka primary class nginyo ru ya ki Ngin chorus ki banyalam ni ki khynnah kumju ru ka special number nginyo te ngi ai khublei kerpang pat i kong Kyrhaimon Rymbai iwe ni Nongkai jong ka Lyngkhoi Bible College iban sa Syiemlieh ni program man sa mi ka ktien ka jong blei han ka step i kong Kyrhaimon Rymbai i deiru ilok jong i pastor Balang Sariang Ting Aibanskhem U Blei unyok ban kurkui pi baroh ki hep ki berit me pi ki pra benget ki belak banya snok lang bat ngi lingba jo kan ka online service U Blei nyok ban kurkui pi hoj hak ni ka snem ngi I don chibun ka jing kala bawan ra lingba jo kan ka klam covid khat khandai henrei ngi tip U Blei don ka jing tmu ya ka wei pui ka jing ja ka baja ha kan ka perthei bat Aibanskhem akan tui pi baroh ki hep ki berit Aibanskhem pinyo banle iki benta ki balabu nam ta jong pi la ka dei ha ka jing puli jong pi ha school kum ju ru iki kamram jong pi hayeng hasem long ki khynnah ki basmat ki basting mat kum ju ru Aibanskhem penang yo ban long ki khynnah ki batip sngi ko ngu ye mei pa ko ngu iki hemmen ki parai ki jong pi pendap iki kamram wat pensep ki ni kapor ka pi ban shong hayeng pelut ya kapor haga bapinyo bantai yalade U Blei nyo ban kurkui pi baroh Shwab ngan duai ngan pule na kasam na nang basis pa kat khandai dekat ke basis pa lai basis pa san kat no kalang ke batiang ke ktien jong me ya ka center janga kham thiang ken banya ka ngap ha ka center janga ke ktien jong me kalang ka syarak ya ka jat janga bat ka jing sha ha ka lenti janga to ngin ya duai ko khupa jingi uba habneng long ko bkho ya ka kerteng jong me halor bara try ngi ai ngo ya me baroh ba mila ari la sumar yangi mela pelat yangi na ka jing pang jing stam baroh try ngaduai ya kani ka jing kurkhu jangi ha kani ka por nadu ki jing ra jing duai bat bansha skor ya ka ktien ka bakho jong me ha kerteng Jesus Christ duai amen ngai khublei phi baroh ki parakna ka kerteng bathyang tam try Jesu nong pnem jingi te kamba pitem bamta kasngi ka de ka World Sunday School Day ngai khublei phi baroh World Sunday School Day ban ngai wer phi baroh ki parakna ngai yarwai lang bat ngi Jesus Christ u ye yanga na kampai nga temha ki baret ki long jong u langit lot u klain ma u hoi u ye yanga hoi
Jesus Christ u yet yanga nakam Bible ngatem ha ki baret ki long jong u langit lot u klan ma u hot u yet yanga hot u yet yanga hot u yet yanga hot u yet yanga kam Bible hi ka ong Jesus Christ u yet yanga Jesus Christ u yet yanga na kam Bible ngatem ba ki baret ki long jong u langit lon u klan ma u hot u yet yanga hot u yet yanga hot u yet yanga hot u yet yanga kam Bible hi ka ong Pule ka Bible dwai man kasi dwai man kasi dwai man kasi Pule ka Bible dwai man kasi babin san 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 babin san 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 babin san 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 Pule ka Bible dwai man kasi babin san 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 glad pule ka Bible glad ro bandwai glad ro bandwai glad ro bandwai lada glad pule ka Bible glad ro bandwai pensa here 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 pensa here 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 pensa here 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 lada glad pule ka Bible glad ro bandwai pensa here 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 pule ka Bible dwai man kasi dwai man kasi dwai man kasi pule ka Bible dwai man kasi bapen san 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 bapen san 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 bapen san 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 pule ka Bible dwai man kasi bapen san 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 lada glad pule ka Bible glad ru bandwai glad ru bandwai glad ru bandwai lada glad pule ka Bible glad ru bandwai pensa here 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 pensa here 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 pensa here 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 lada glad pule ka Bible glad ro bandwai pensa here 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 Jisu u yet ya ki khynnah badon keleng ha birthday basaw bastem yong lili ki Kordor hak majong u Jisu u yet ya ki khynnah ha birthday Jisu u yet ya ki khynnah badon keleng ha birthday basaw bastem yong lili ki Kordor hak majong u Jisu u yet ya ki khynnah ha birthday Jisu u yet ya ki khynnah badon keleng ha birthday basaw bastem yong lili ki Kordor hak majong
nga ai ngoi U Blei bangayo kani kalat banya sam ya ka ktien ga jong Blei ha kani ga stem nga ai khublei World Sunday School Day ya phi ki hep ki baret ki parabenget ki long ki mi long pa bat ya baro ki bala banya sngo ya ka khubor ling ba ka ktien ga jong Blei nga ai khublei ru nam ta ka Balang U Blei Lummawbah-Nongkseh ka bala ai nga kani ka program hakum kani ka ski ka bakar pang ha ka kerteng ka bathyang tam jong trai jisu u balong u Nongpen jongi ka khubor ka mga ko ban kren hapring jongi ha kani ka step kan day na ka kitab jong Ezekiel kal nong ka balai ka khot ka bakhat nyo sam man puli ku khun u briu ngala pelong ya me u nong sharai ha ka yeng Israel na mar kata tu ngap bi ka ktien na ka shintur jonga batu ayaki ka jing maham nanga habaret ko abanya tho ya phi bau ni Ezekiel u day uta u nong ya thulupa jong U Blei ya ka bau Blei u jet kerpang ban long kum uta u ban ai ban ya samlem ya ka khubor jong ka ktien ga jong Blei bat kum jo ban pha ya ka ta ka jing maham ka bau Blei la ai na u ha ka yeng Israel hi baroh ka we te ka benta bening kong kwa ya phi fin bat ya ka Bible ki jong phi pin ngap ayu ka ktien jong Blei ka don ben kren ha ka ne ka por ka ka ktien U Blei tungin ya pet ka ka ktien U Blei ka ktien U Blei ka ka niken ka bolong ka Bible ka bangi ong ka ktien U Blei ka badon riu teliki kitab live pukandai teli ha ka testament ka barem but arpunyo ha ka testament ka ba thamai ngap ba ka day ka bala persat men sim da U Blei ngilaban pule na ki Timothy kal nong ka balai ka khot ka ba khat riu ka jing tho baro ka long ka bala persat men sim da U Blei bat ka ba men to ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen million ka ba hok knang ba U briu jong Blei on yo long u ba janai ha bala pendap biang yo u sha ka jing le ba ba baro ka kintien baro hang ni ka thaw ya ka Bible baro ka way ka bala persat men sim da U Blei ka ktien U Blei ka ba don bor bat kum jo ru ka dei ka ba don ya ka jing tho ki ba khut na mar kata ka pen hikai ngi ban so tho ka hikai ka ai jing sneng ka pen bedru ya ka ba kin riang kum nongin so tho sap shane ki hep ki baret don ka por ngi so kum bangin thok bat don ro bang la thok nei dala wan ngi la thok na shukor I mei pa ki no hikai le se ka wan ka jing pen snow hangi kum no yong ka to ka bangale ka dei ka ba bakla ka mut dei ka ktien ka jong Blei ka ba pen bet ken bat ka pelong ro ngi ki ba hok fin pet bah ki example ken da fi don ki perlok jong fi ki ba it bah ban pulik tin jong Blei ki compare bat kata ka jinglong riu Blei haki kadon te kumba ong u Nonggrwai sam u balong u David ka jingrai sam ka ba shispa khat khandai khot ba khat nyo ko ong kumno ngala ri khop ya ka ktien jong mi ha ka donut knang bangan omle pop ya mi pijule pop e man gasngi hot ka answer jingi ka long kumta hi tin na ka ta ka daw habangi don ya ka ktien ka jong Blei ha ka donut ha ka jing em jongi ka pen I yangi ka pen bet yangi bat ka pen be yangi bangin be sa ka jinglong janai ti ban sngo tho na kwa ban wan ra ban pen seriem ya ka ktien U Blei sap ka baning kong kum ka dut filaban puli ning kong Petrus kal nong ka baar ka khot ka baar kong kum no kum ki khanlong badang kha to phin kwa her ka basngur ka dut ka badai min siem khnang ba fin yo san daka sha ka jing pen em habarit filong kum no ba fi di dut fi sngat fi plong fi he fi san dei ti kat banang di ka dut nginang so bang pat nginang so kwa shuru ti ka long ha ka jo ka dur ken habangi puli ka ktien ka jong Blei ni sngo bang ni sngo thiang bat ni kham hun man la ka sngi ba ni plong hi kum no dei bangin sngat ka met ka jongi dei kum ta ka pensan ha ka jinglong ka jing em ka bakin jaman sim fi kwa em kum ta ka baar kum ka white lam Hebrew kal nong ka ba saw ka khot ka ba khat ar ko ong kum no na mar ka ktien U Blei ka long ka ba em ka ba don bor bat ka ba kham nep ban ya kanu ka white lam ar liang serti ni baro ngi jutep nei
ni jui but firu happy fiu ya kani ka white lam baju pedan kam ya ka hakapor ayu te thu enga hakapor ya le thama ken tina ka daw ki ju pom no e ki nong shon da ka ka white lam ti u nong shon jongi te thu enga ngatep finong ude u satan ti ka ni ka white lam ka ai ngi ka ta ka bor bangila ban mat na phang ye ti ki satan ki ba wan ban ya le haka jing em jongi kum ki khon ki jong u blei shu ka ktien jong blei ka ong nu la pen ya srie me ka kum ka sharak ka jing rai sam ka ba shispa khat khandai ka dkhot ka ba shispa san ka ong kum ne ka ktien jong me ka long ka sharak ya ki ka jat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga habalip light fis ngotanan em badum em ngim ngotanan de balai na marka dum ngim yo ru ting ya ting kho para bayat ru nei nakata ka daw ngile kum no balip light ni shem yo jing prot ba momati ngi pen me kanang banwan ka jing shai ti mentang ngile kum no ngi shem ko mobile ngi on ka torch ban shai bat hang tang ka man ken ti klampam kum ki khana i don ba ki jing ki problem sa ka jing em jongi haba wan ka jing dum ka ktien u blei kalong kum ka sharak ba ai jing shai ti sho sa ka wei pat ka benta kum no u blei u kren yangi le si kum ki khana kum ki samla ru i kli ga jing kli mo kum no u blei u kren yangi nga tingam su tho kum no u blei u kren yanga mo le se le u blei u kren ling ba ka ni ka ktien ga jong blei habangi pule ka de ka bangi pule ka ni yo ru ya ka jing start chaphang u blei ka baar ka ai ru ka jing start bengin yo yalade kamut ka longkum ka yet khmi ndai ka baar pedingi bangi yo ru ban su thu kum no blei krangi lengba ki pastor ki nohikai Sunday school i mei i pa jongi bat ki parlok jongi kat ka bangi kendu haka jing em te ka benta baar ka long in snap ya ka ktien u blei snap ya ka ktien u blei kamut iyu hab ong snap ka bamud shot score da ka ba pelet jingmot da ka ba pusan bat da ka ba ngiyet banya ni snap da ka emo ni snap da ka ni kan ka score ka ba blei ka khuingi ko ki hap ki baret nga kali jing kali phi ka no tali ki score phidan phinong bank adan artylli ki score henry ngidon ka we ka ngidon ka jabeng ka ba blei la ka khuingi ya ka bangin snap ngin pusan bat kum joro ya ka ktien ka jong blei ngin perkhat baroh kisi jong ka jing em jong hi ti bans ngo tho sho e ka jing snap ngodon artylli ki jing tho khana buni tho e phi ka badai na ka ktien ka jong blei ka we ka long shaphang u Samuel le tho ha ka bible ka bangila Aibanskhem na ka kitab jong Samuel ka ningkong Samuel ka nong ka balai ka khot ka baningkong hadu shipong ka ong kum no ti lo ong bala don uwe khna u ba kerteng u Samuel ba uniu Samuel usa ka yeng jong to rang ba ling do ka bung khot u Eli til ong kum no uni u Samuel ong ba diu khna ba e yo blei ba kongo yo blei bat kum ju ba e ban puli ka tin ka jong blei tikat ba dang yo thia lawan ka ta ka sur mo le si ka bas ngo he ba Samuel kat ba dang yo thia em u yo sngo snap ya ta ka sur mare shaukin rajung Eli nong fi khot ne yang man tan ong em khlam khot fi khilet no thia no walet ha ka ba arsian yo sngo biang ba khot u Samuel kum ta ha ka ta ka por fi tip le kum no mare biang show Eli mo wale kli fi khot ne yang man ta em wong em ma khlam khot ke mele thia no ba ha ka ba lai sin on la khot Samuel si ka sur ba kham jam ula mare biang show Eli u Eli wong pechani nga khlam khot eme ladam yo snow sa hisin mi di benle kumni ban ong ye kini kintin to kren a try na bau shakri jong mi u yo snow jing is kon new Samuel usngap u kongo but ulet thia no on the yo snow ya kata sur u jubab kum balahi kai u Eli tingi i hang ni em u dang yo thia dang bang ha ka thia dam ba khot fish dai me so kum non dai so kum ko ban ngap ru tiu new Samuel i hang ni bau kongo usngap ya ka jing khot ka jong blei but hang tangi i bo response te ka long ka badan kam ken phi ki hap ki baret o fi day ban ngap ha ban long attentive bo blei ukren ya phi
ti ka wei pat ka jing thu khana na ka Bible ka long shapang wei u Timothy u yo ka ji kai na ka kmi jong ka ka kerteng jong ka kmi jong ka uniki ka kerteng jong ka mi e jong u pat ka dei ka Lois laong ba kumni ba u yo snow u shashkor u snap ya ka ji kai jong ka mi e bat ka kmi jong ka pelong start yo u tip ya ka ktien jong blei na do mendang khlung ong ka ktien ga jong blei u tip ya ki jing thaw ba khut ki bala pan pen start ya uni u Timothy ni ha do bo na long kum no fitem ha do bo na long pastor ha ka balang po Ephesus balai ka daw baroh kalong po snap firu le simo fidon ime e jong pi hayeng fidon ime jo fi hayeng ki be hikaya pi hene fi snap ta film yo sngo fidu ki jingkar khu uni u Timothy ngi i u long u jingkar khu balai na mar ka dor jong ka jing snap ya ka ktien ka jong u blei ka bar kum ki khynnah ni don kam ban snap ayu ime ipa ikran yengi ka bas ngau si bat ka pen pang ka men sem jonga yengi ki noi kai Sunday school balai namar ki khynnah men ta kim snap shu ye ji kai ki mik pa balai ki kham jit ya ki ji kai ki ba ki yon ki mobile phones ki ji kai ba bakala ka ba ki snap na ka ta ka daw ka jing khot ang ni ka long kom ba ong ka ktien ka jong blei la ka kitab jong i proverb kal nong baning kong ka khot ba pra ka ong gumno ko khon to snap ya ka ji kai ukpa jong mi but what len that ya ka hukum jong mi ko khon to snap ya ka ji kai ukpa jong mi but what len that ya ka hukum jong ka kimi jong mi ni so en dai ha ba snap ya ka ji kai ji me pa ha ba ngim len that ki kum jong ki jingkar khu ki bod engi pat ka benta ka bakhado e ha ka ni ka step ka long ka e ka jingmen toy ha ba ngi snap ya ka ktien ka jong blei kumbalong u Timothy u san ha ka jinglong ba kan jaman sim dei ba sngat ka met ka phat henry ba san ha ka jinglong ba kan jaman sim ni yo e ta ka bor banya le Persha yo satan u bawan ha ka jing im joi ngin roing in par in imslam ba ka jing im joi ka long kom ka message ya ki wei pat ki para khynnah ka jing maham ka ktien u blei ka long ka point ka bakhado ka bang kwa ban kren ha ka ne ka por mut ayu ha ba ong jing maham warning dei la da ka kti jong fi ka je filik ta e tu ka light ha ba ong film dei ban le fi yo shat karen dei ni ka jano ka nu ka jing shabat ha ka light te kum taru ha ba don ka jing maham ka mut don ka jing ma ka jing sir ka ba ap yangi snap ka ktien jong blei ka ong kum ni ha ka kitab jong Amos kal nong ba pra de khot ba khat wei ka ong kum no hakmi kisngi ken wan ong u try u blei pat ngan pha e ka jingker do hakari om ka jingker do kpu limne ka jing sliang ya ka om henry ka jong ban yo sngo ya ka ktien u blei habaret sngo man dei rangim yo sngo shu ka ktien jong blei u blei ukren ya la ki jong ki brio but ai ru ya ka jing maham bangi dei ban kongo ya ka ktien u blei ladangim kongo kan sawan ka jing mishar ka jing ma ka ap hakmat jongi iwe pi iwe fitib nem kum ka ktien jong blei ka kitab jong Ezekiel lamo Ezekiel la khot do blei ban aya ka jing maham ha ki brio jong de ka bas ngo si ba long kim snap ka e ka baja ni i ladangi pule ktien ka jong blei habaren but fi baro ki biya snow ya kan ka khubor ha kan ka stamp kan poi ka por bakini ki khamat ki bangi yu i menta kinum yo isho ngin sabriya ka we gasni bakini ki score ki bangi don menta ki bangi yo snow ki bangi snap ngin num yo snow sho ya ka wan ka jing kalut mongi ju i dai ha baran ha ba ki break asdang ban temel asdang man he ki long no kim yo snow sho ngi kren ru dapen i ke ru kim yo isho mo tin nakata ka daw kat bangi yo kalat tungin pelet jingwat ban snap ya ktien jong blei ban pen kot ha kan ka stam para benget ba it kalawei ba pranai ka shong hangi ki kimi ki pa ki no hikai Sunday school ki ba blei ula jet kerpang ya phi ki ban ai ka ji hikai ki ba kinja man sim kum man ong no ka yeng ka ba ki kimi ki pa ki don ki ba it ya ka ktien jong blei ki ba it ban duwai ki pen mi ru iki khon ki bariu blei ki khon ki ba it ya ktien ka jong blei ko wei ka banga sham
haki experience jonga mo mafiru mo have baret let's see fila you ine haki almari jai me jong pi jaba pa nuchi bon give versions bible ne bas ngosi pada kalong ba tang ko wirin klem puli mo kata ka de jing shisha fila ban ko ngu clear ban nga ha ni ka por ti kalong kum ne ken presence of the word and absence of the reading of his word kabamut ka don ka bible haki kti ge jongi ka don ka bible haka ying gajongi ngam kwa efiki hap ke baret mo fin pule bible ta ka por exams lani ben pelong ka kom ka magic mo along exam ki plate nas khamat seding im tem ndai kum ta le ai ba ka ktien ga jong blei kan don barbon rat phi pule ro ka sap kani ka jing khot ak ktien ga jong blei ka shithiu jacob ka le nong ka baning kong ka khot ka ba ar pu ar ko ong kum do te tu long phi kinong le e ka ktien bat om tang kinong snow da ka ba syukur no ilade hi fikwa ban syukur ilade ton kli moy kini belasan rukum jo hatu fikwa ban syukur ilade ngate baro na pleng jingin nong em te bangin lat ban syukur na lade om tang bangin long kinong snow ngin long ru kinong le ya ka ktin ka jong blame bat saka bak hawe ka bak hado lada fi kum ki hep ki baret bat ki ba kini ki ba kham khna ru ilaban ong lada fi snow tho ba fem la wan pule ktin jo omle fem snow thu ayu ka bible ka ong ye phi ayu ka ktin jo omle ka ong ye phi keli na i me pa jo phi ke hen men jo phi ki no he kai san school ki bala ban ye rap ye phi to oble un kar khuing i we pi we ling ba ka jing slok na ka ktin ga jo oble ban nge nget bo try un yo ban kar khu ye ka yeng ga jo i we pi we ba ki ne ki hap ki baret ki khna san school jo ki balong kum kita ki maulen nai bat ngin i on kila san kila he kila rang ba kin long kum kita ki ban ai ka jingkemen bat ngin hun ru ha bangi pet ki na ka banta ka buram ga jong blai amen Pule ka Bible dwai man kasi Pule ka Bible dwai man kasi babin san babin san babin san Pule ka Bible dwai man kasi babin san glad pule ka Bible glad ro bandwai lada glad pule ka Bible glad ro bandwai pensa here pensa here pensa here lada glad pule ka Bible glad ro bandwai pensa here pule ka Bible dwai man kasi pule ka Bible dwai man kasi bapin san bapin san bapin san pule ka Bible dwai man kasi bapin san lada glad pule ka Bible glad ru bandwai lada glad pule ka Bible glad ru bandwai pensa here pensa here pensa here lada glad pule ka Bible glad ru bandwai pensa here habaran ko ai fi barong yo ban khabrep ki khmat jongi yo ban duai kan ka por ban pin wai no ya kan ka jing sakri jongi ha kan ka step bamenta bar ka wai no to ai ba ka jing e ga jong Jesus Christ bo try ka jing it ba ka jong blei ku pa lam ka jing slok ma thiang min sim ba khoi kini lai ho we ki lo ring kat ban ngi ban ki khon ki jongi ba ka yeng ka sam jongi ba kum joro ki reu khoi ki ban kaleng satlak jong per thai
ki ba mani ki ba khot ker pat ya ka kerteng jong me minta shru ki bom jukadru amen